Admission open. Kapetar Kemak Model Degree College, Ribhoi District, ka court admission na kebenta ke BA first semester, ka lat bahajan na kebenta ke Samla Pule, na kebenta ke Jingtip ki babanya, pun hau number, praiwe laiwe pranot sanar kendai not, lani pra lain not prasan riu kendai san. Hadin ki jing persang ban lumlang ya ki riu rong ba ki bicuit ya ki jing lekai ha ka wei ki kenhon kablatip kum ka Ribhoi Mengi Sports Association badru ki jing persang jong ki nong ilam ban penio ya ki jing itu na ka Meghalaya Football Association uba CL Masireng kum nong ilam ubah khamat jong ne kenhon ula pentip ba Ribhoi Mengi Sports Association kan yo no ya ki jing itu na ka MFA bad ye ki jing itu ka MFA kan sawan pan ye kendu ya ki nong ilam jong ka kenhon rengkat ka sernot jing itu Uba CL Masireng ula khot bat weri ki nong ilam jong ki klub baper ki badan se kene kathan banwan se kiti ki jingilang ka ban salong ha ka khat nyau tarik ujemang arca arpsan ha ying dorbar jong ka sinong lumdai kla boy rumbong ha ka bo presiden jong ka MFA uba Hamlet Son Doling unswan poi ha kiti kisngi nakaliang ka Ribhoi Mengi Sports Association ni khot ni wer ya baro ki klub ki badan hapo pur usam jong ka boy rumbong CNR di blok Bakin ya poilang sa kajingelang kabanlong hakakat nyo tarik hakapor arbaje haying dorbar jong kasnong lumdai club herumbong na kabenta kajing wan jong ka Meghalaya Football Association wan ay ka sermat professional certificate ya ka association ka jongi ka Ribhoi Mengi Sports Association ban itu ia ka association kum ka wei ka dekhot lani kum ke affiliated body jong ka Meghalaya Football Association kum tangi wer ni khot ya baro ki klub kinong kit kam jong ki klub bakin ya wan hakate gasngi ban ya pensit pensengai yani kum ka association kenang bagatai ka jing wan IT jong ka MFA ya ka professional certificate kan long ka job ni khot ni weru ya ki riu rangba ki ba sports ki rangba snong ki sordar snong bakin wan ban senran lem ya ka Ribhoi Mengi Sports Association ha katai gasni kan ba katai ka jingelang kan long ka ba shongkun bat ka ba job kulay sibut. The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lani pra lainyo arnyo sawar driunyo. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwe kendai ndru iwe arnyo lai